yaro eturai tong aingu ublay kan ga meja ga sin mar ga por ga bokodor ka banga yo manwan shapi lang baga ga life haga ga por ga bomata ka khot sngob hai pi baro ba pin sngob hai ga ga por ga jongblay ngai scam ga long ga jingar khunam ta jong pi ve gi ba pe ga video haga ga por ga bomata lapan im nga bangan long ga jingar khu shigi vi pan kim sem bokodor lapan im yang ai pi kalong bangin long ke jingar khu sheki we pat kim sem gi bokodor ki ba don kam ni ke jing pen im lang ba u just chris u blai u lapan im ye pi khnang ba pi pen long ke jingar khu nam ta ki we pat kim sem gi bokodor rada pi phila kala ku mut pi phila pdiang u just chris phila shem shisha ye ke jing pen im mo lang ba u just chris but pis ngo thu al de ba pilolong kita ke jing thau ba thamai but pis ngo thu al de ba phimlong shukum jo kalong ke jing pher ne ke ji muj phi but kala dai ka por he ka ba phi phimlong ke jing khu shegi ve pat ke mit sem gi bokodor kumba ubleu la pan em ye phi da ka ba phi ngo ye ka jing lap lang ba ki ve pat ke mit sem lang ba ki shkri gi jong ble kumta phiro philong ki shkri gi jong ble ka ba phi phin walam ni ke mit sem gi bokodor Ikaban yalap ika gospel of Jesus shekiwe pat kim sem di bokodor ki badan kam ya gaching penim kerkum na kaktin ga sublay laringi pule lokas kelnong ga pra kerkot ga ar kun ter ngiyo I hang ni badon uwei ubriu bapang ksui une ubru kaktin ga jomlay ka ong ba cukup jan bat jushong haganono ka yeng rei hakimau jingtep kemudian ushong shalom jingtep pat kaktin ke jong blek ong ba ula dem hakmat mo aba ujisu ula yo I yo tau bru ula kang bat kaktin jong blek ong ba uni bru ula dem hakmat jong Jesus uni udai bru ba daki babon gisnem ula yak saj hang ta maroi ula yak saj maroi hang ta kat bala ula yak saj bat kedai ka por ka ba ujisu u yai leng ba nang ta ngai scam ko ga jing thmu ya ka ba ujisu ulek nang ta ujisu do ne gajing thmui gaban pnim ya uni bro di gaban pelaj uni ding naga ni gajing syate agani gi bor ksoi bat ka ktin ga jomle ka ong ba ha uni bro le shong mo shibon ba ki ksoi bat uni bro long ngalong upai ba na babon ki ksoi ki le rong hapo jong ung bat ka ktin ga jomle ka ong ba uni bro de be syate syakom ubom jushong shu shikiyeng re ushong tang shalom jingtem une ubru udon hapdang kata gajing shatem rao hagane ke bork suj bat kaktin ke jomle ka ong ba apa ujisu uwan lengba nangta syakta ka jakai ka ba une ubru don kaktin jomle ka ong ba ujisu ula pelaj ya une ubru na kita gajing shate na ke bork suj bat ka ei ka bajia kalong ba une ubru le yo alaj shisha bat nado ta klimat ka ba ulala isya ketien jebele kong ula tibru bat ula tibru bat ula kup jan ong ketien jebele ujisu la ai jan yu ka ba un kup ini ka jan bat ka ketien ke jomle kong ba uni ubru nado ta klimat umut pan but ujus ke sumut pan lej re ujus ke suong kilek phai shlayeng to ythuru yaki ba kino ki ekero ba ublei le yame umut pan but ujus kres re jisu ong em wat but nga re le yet ho shiki ba yeng sam jong me ya ka e ka ba me lamat ka jimi ka ba uble le ti ule le no tin juble kong udaya lam ya ka ta ka shong baro ka we ya ki ba kat no ki e ba jisu le yo ngiyo I hang ne ba uni ubru udon haplang ka jing sha te mrao hadin bo ulio e jing pelaj mo na ka jing sha te mrao bat ula kelalong utau no yalap ula yalap hakata gasnong kaktin ka jomle ka ong ba uta ubri ula yalap ya ka gospel ya ka kerteng jong Jesus ya ka ega ba ujisu ula le ne ka chim jong ula kelalong ta unong yalap bat ka bangyo I hang ni ba hadin bo ulio ka jing pelan ula kelalong kata ka jingr khu shakiwe pat ke mit sem gi bokoror ke bron hakata gasnong ga jong
ula kelalong utau noyelap namar ba ula esiem ujuskus namar bala pelaj una ta kajing syate syakum bat mentang ula kelalong kata kajing ku syaki wepat kim siem gi koror daga ba uyelap namar ba ula siem jisu ula yo kajing pelaj ga ba shisha ngiyo i hang ni ba uni bru ula kelalong kajing ku syaki wepat kim siem gi koror do klimat ke bala penim dan ila pelaj yo ula kelalong kata kajing ku but kene kede ke bau belai ukwa ban keren yang ai pi hagan ga por ke bomenta kan ungun apdeng jong pi ki bala yalap ye gospel of Jesus Christ sigano ga jaka ga bapidon hatu pilong jigir khuni em hagan zakat rei ga bapidon hatu pilong ni em ga ta ga jingsha ga mlo haga yeng ga sam lani hagano ga jaka ga bapidon ban yalap ye gospel kam dei e tang kita ki tangki pastor ni kino ki beru mo ki ba piong ba ki dei ki beru ki jong blai han rei ban yalap gospel ke dei baro ke dei ya kita ki balamat ke jing pedim na ba Jesus Christ ki beliau ke jing pelan ke dei kita king ki ban yalap gospel Jesus Christ na marba ngidei ki seran jong Jesus Christ baro ngilong seran jong Jesus Christ but ladangi liyo ege jipelai naga pop ka bangi syate syakum ladala penim yang ai pi kadai yang ai pi bingin long ke jingir khu syekwipat kem sim gi bokodor kadai yang ai pi bingin long ke jingshai gamlo syekwipat kem sim gi bokodor lada pi pule ka stiu apsal pol syeki taselani ka ketin ke jomble ka omba kibru hatasli ki bangit ka balang mo kibru ki jong oblei baro ketin jomble ka ong ba kilalong ke jingir khu syaki wepat kem sim gi bokoror namar bala penim yaki kini kidai gi bru ki ba kidai gi gentil ki belawan syaka jingai au Jesus Christ raya nadok ka klimat ka bakiliyo mat ga jing penim ki la penim yaki la pelaj yaki ki la bot Jesus Christ bat ka ai ga bajia kalong ba la sawa kata ga ketin ga jong blai na kini gi bru lagi para bangai ki badon hataselani ya ga jingai joki le yo i da ki bru bat la sawa ka ketin ke jong blai na kini ge nong thaselani namar balai ba la penim yaki la pelat yaki la sai yaki na gajaka ka bakidon ban menta ki long ke jingker khu syaki wepat ke msim ge bukodor daga jinget ke bakidon dagi kam ke bakile bat daga jing dagi ketin ge thlei ke bakiyalap gospel jong Jesus Christ nakwa man khot ipi ki blok bijinga ka ni ga por ke bomenta kat nungun apdeng jong pi ke basngo thu bala penim pi kat nungun apdeng jong pi ke basngo thu ba haga jaka ga ba pidon pilong sya ta ga jingker khu haga jaka ga ba pidon pi plai ga kerteng jong Jesus Christ Jesus Christ ukwa bangilong ga jingker khu kwa tang ban penim yang ai pi ukwa bangin long ga jingker khu sikwe pat kim sim bi bokodor don sibun ba ki bru ki balej jing seng raga kutang kale jing seng kimla malong ke jingir khu sikwe pat kim sem gi bokodor kimla malong kata ka jing sha kimla malong kata gamlo kilong pun ban ki maujun thud renga khot e pi baro ki ba page ni video menta ni live menta ba lapen im yang ai pi khenang bangin long ke jingir khu sikwe pat kim sem gi bokodor kumba kanong samaria Yones lenong basau ngiyo i kadon ka we kanong samariak bedon sangut ki tengah kene ka dega brigo bapop bat ke ya kene ka bru la penrem la kadau ti hapo kasnong kene ka bru kalon plan ka jingle ran raindro klimat ka ba bakane ka bru kala syam Jesus Christ kala mat Jesus Christ kene ka bru kala lej ban yalap ka gospel Jesus Christ ya gerteng Jesus Christ haga snong ka baka kadon bat sibon ki mit sim ki bakodor kilawan sika jingai Jesus Christ dai lang ba jong kan diga breu namar ba la pelaj la pedim ka bat menta keldong ke jingger khu ka dai yang ai phi long ke jingger khu ki lo jinga sika we pat ke sim ki bokoror what up ki we bikin wan haga jak ban yala gospel haga jaka ka bapidon dai ma phi ki ban long ke jingger khu em go chapi dai ma phi ki ban long ke jingger khu haga jakat re ga ba phi pitrai ikwe pan wat ong olada wan utal ni kata ni manga ma phi ken ki ban yalap gospel ki balong jingker khu haga jaka ka bangi ngidon namar bala khot yang ai phi jing penim
Bat hadin bagi lemah ga jumpenim, ngilio ga jumpenim. Ga kamram jangan spikalong bangilong ga jingger khu. Kabut baban yalap ga gospel ga jong Jesus Christ. Balong ga jingshai. Haba kibru ki pech ngas pi ai bikin yo i ya ga jinglong belai hanga pi haba kibru ki yo snow bangi kren mar ki ai bikin yo snow ya ga ktin ga jong belai ai bikin yo snow ya ga kerteng jong Jesus Christ. Nama don shibon ba kibru kibron kam ya ga jipnem. Don shibon ba kibru kibron kam ya ga jingma. Don shibon ba kibru kibron kam shai Jesus Christ ga jim joki. Lapen im yang ai pi kanang bangilong ga jinggar khu. Lara pipule nagesti u apsal Paul sigi nong epsos ro ka ong gupta lara pipule gala nong ba ka tin ka jomle ka ong ba ka tin ka jomle ka ong ba la penim jangai pi daga jingai om daga jingle kabut ba daga jingyap u jisu ha ding pna la penim jangai pi gala nong ba ka khot ka ba pra ro ba shpo ka khot ba pra ka ong la penim jangai pi daga jingai om daga jingle jongi om dagi kam gi jam ga bangi pendep ka balang ga bangi don hare la penim ngai pi daga jingyap usisu ha ga deng pna la pelat yang ai pi naga pop ga bangi syate syakum ga jaka ga bangi don la sai yang ai pi bat ga khot ga bes pheu ko ong namar ngilong ga jing tha jong u bala pelong ha Christ Jisu ya ki jingle ba baha ya ki ba ublei ulala kre lepa bangin yo ya haki hadin bangi la penim ngideban peni ga ga jingle ba baha da jing da ki kitien ki thle ki ba mangam phi ga bangi kren shkwe da ga jinglong jing ga jangan phi kata ga dei ka ba ublei ukwa yang ai phi kwa begin sakut tang ga le jing seng kwa begin kemen tang namar bengi yo jipnem ukwa bangin long ga jingir khu sheki vipat gim sem gi bukodor namar ublei kwa ba ko wero kem sem kan jot re dei mangam phi ken ke ban ya lap ga ne gospel jum Jesus Christ le ikini ki plo bisinga la da pisngo thu bala pen em pi pendep in ka kamram ga jong pi da ga ba pi pi alam e gospel ga jong Jesus Christ